Toka por kalabiang inyo ban sedang no ya keneka jing sekri ke jungi ya boleh keneka step jong keneka sengi ke kraw ke kentang ke jungu bar ha sedang ni pediang subha ya pi ki para bangej bi baro ngadu ki hep ki baret hadu ki balasan balarang ba sya keneka jing sekri ke jungi boleh ha keneka step ha keneka sengi hi baro koi bar suwa bangin ya seprang nga simi kene kabu ban ai kublay Christmas kabasuk kabakmen ipi baro ai baka jingsuk ka jingkmen jong Christmas kanyo jaka hagidono jongi wei pi wei mangin mat sisa ya ka jingdon ka jong blay haka jingim ka jongi blem kurku yangi lengba ka jing sakri ka jongi lengba ka jing rakhe kene kesengi blem kurku yangi nado ki baret hado ki belasan marang baro ngin mat ikata ka jingkmen ka sisa jong Christmas te hakane ko por aswa yi bangin ya chaprang yi kene jing sakri yong yo blay tongin pai so blay ha jing duai ban penggentang yi kene ko por tongin duai kokpa jongi ubah beneng long ke bakhoj ke teng jong me wan ke hima jong me long ke mon jong me ha ka khandau kumbah beneng keburom ke jengu ke jingero baro nya isame kra bi he namar kene kapor ke kentang ke mama penyo hangim ki khon ki jome ko trai ha ka bangiyo benwan ka yeng ke kentang ke jome ban rakhe ban kan mau ye kene ke sengi ke bakarat bi ye ke ba mala aitino ye lau jong khon bala khamar we ban wan se kene ke perthai ban sim ye ke jinglong do ke barit ba ke ba potam nak bata ban penim yeng ki nong pop ki bejat ki baram lebi ngidon hakene ko por ban kan mau ye ko bokum kata ka po ye ko bokum kata khalimat hakaba me man pan pau senai ke jingit blai ke besisa ke jome ba yarap ngia blai bingi don bokum kene ko por ai bi gidon od jongi ko trai kin long kata ka sing oi ya ka ba khulung jome khulung jisun yo ban thia ba ban song hagidon od jongi karabi ngi duai ke jodor rangkat ke jome kene ko por ya lami ngi dalo jong men sim bakajing sakri ke jongi baro ki banta baro bangin yo ban pendap kin long de kajing alam bakajing pesaj bor ke jome duai kerpangan mentalo jong sakri pastor ba melawara pedeng jongi kene ko por karabi ban sami ko kubor Christmas pedeng jongi kin kubor yelo jong sakri baka kubor ke ban samino na iko trai kan long sya ke bawan naga khet ke jing snai ke jome ba ke ban ayingi ya kata ke jing kemen jong Christmas badi ke jing thwa thumai ye ke jing im ke jungi kurku ye kene ka por jong jing sakrina do ko basdang hado ko bawai no to sngewi ko bangu jungi ma bi ki pop kereng kang ki mesyam namar kerteng jisu ngi pan amen ngen peteng ye ke jing sakri jungi yo bleh kene ka por dak bingi so lang ke jerwai ke basau pusau pa hadin kene ke jerwai ngilapen bayi we ni kirang ba jong ka balang Mr. Jel nong lai banyalam hingi hak jing puli na kaktian ke jong blay ban boro hak jing duai ka jing ruai ko sau pusau melai la ka khet bat ka pan singiat siem men ba mu wan ban wat yanga hak snong Bethlehem meratia hasem bom don jaka yame hangta to wan shadono tra Jesu don jaka hadono jonga kejurwai ko sau pusau wasan pulai na ko khamrem haden kane kejurwai kumla penbai Mr. Jel no lai insa simi ke benta ban puli na ka ktin ke jong blai ban yalam ha ke jing duai Hela like a cat, but kapans yats him, when ba me wan ban wat yanga. Akash long Bethlehem, elatia hasem, bom don jaga yame anta.
Jesu dan jaga donut jangan kasun neng kabernai angel barwai an benai ku bornek Jesu dan jaga donut jangan Tuhan syadonut rai Jesu dan jaga donut jangan Kimersian hakikran isim neng kidem asir ngiu jong kidin aklau memem don jagari pamen buka kli arisyan duriau gap Lili Tuhan syadonut rai Jesu dan jaga donut jangan Tuhan syadonut rai Jesu dan jaga donut jangan melawan atrak ajing emban ai sis payu nompom laple melapong bang siya Nama John Ngamisya Kading na halun kalbari Tuhan syadonut rai Jesu Boding na longkahog yangan Tuhan syadonut rai Jesu boding na longkahog yangan anda rito right neng pati angel neng kenwan pau haburom jong me hot yang atrai bagham ong dang don jaga harum jong me yang ngan shan jajing men rai Jesu andamen wan shan yang ngan shan jajing men rai Jesu andamen wan shan yang cho bên đêm mà chúng tôiกัน
phai cái tục cái này cái tiền bạn cái tiền cái trong play belong bên bên đây bạn cái sni cái chính khai yêu Jesus Christ tia kum ni haba cái kami jong u kameri cái tia cái tiền bát u Joseph man ba pat la Yeshem la pau ba kalapun khôn kênh đau mình xiêm ba khôi namar hangi la kha yêu khôn la ai yêu khôn hangi te ka jing sensar kan long halor kapateng jong u bat on khot jika kerteng jong u bapla unong sela ublay bakrabor ukpa bom jukut usim kajing sok blay nuker khui kan tien lapan sngo ni por yani phai chu blay dwai kukpa jungi bah beneng hakan ka sep sai sien pat oblay ngi ai ngui me ye ka mela lam lam telanti ngi mlanda mla ker mla ris sumari ngi lengba kini snam ki banai ki tiau ki sngi blek no baro kumni kumilong oblay dei na ka jing ye ki jing snake ki jong ma ngai ngu oblay ka pamela ye kata ye ka prathai ye ka mela IT no lo jong khun la khamarwei nak banta jongi ki ba pop ki ba jat ki ba rem bar ngai ngu oblay lengba ka jing wan long bri khun chamo Jesus Christ har jasnam manswa khotrai hakum kan ka sngi bangi kum ki sakri kum ki bangai ngiwan ye ka ban ai ngô ban pendan boram ya ka kerte ngejong me namar melong play jongi baju don ringkat haki por baro hak jim jongi kum try deina makata try hakan ka sep barkan ka sngi ki parabangai baro try si telop ka prathai ki wen pendan boram ya ka kerte ngejong me hakum kan ka sngi hak jingwan long bri khon jame Jesus Christ arhidas nam tam manshwa try kan ka step ka bam ta play ngi ai ngô mem la pen yo ngi kalat kat ne bingi don hakan ka ye ngejong me ban syakri ban penan boram ban kan mau ya kon jingwan long breu khon jemo Jesus Christ hakane ka prathai de mata trai hakane ka step ngiwan ya ban karpat ban doi khmat jame ai bo man sim bo khu jame leng ba ka jingwan long breu khon jemo Jesus Christ kan long trai haki do not ki man sim ka jongi ha ka jing im ka jongi man la ka sngi bangin pendan kam trai kita ki ba me trai ki la pha yelo jong man sim ban sin shar hangi wei pe wei bara ka prathai baro ka wei den mata trai wan ban buti ban IT khmat jong me to ai ba ku man se ma khu jame on yai song sa ha ki do ki man se mo jongi un san share ngi ku trai ha ka ji em jongi man la kasngi bar ki bor ba man ki bor jong soitan ke namla ban pan ba kala ki namla ban yelam ba kala ha ka ji em jongi ha ka ji lt jongi ha ka prathai den mata oblay ka ka por sai sien pan ngiwan ban duai ban karpar khmat jame snai long kat ru ki pra ngai ki pra man sem baro ki yang ki sam ka jong ki pra ngai ke jongi ban ha po ka ni ka balang bakin yo aman mat trai lemba ka jingwan long breu khon jama Jesus Christ da ka jing kamen ka jing sok ha ka yeng ka sam ka jongi ha ka jing sansar jong msi ma khu jame ha ki ke baro trai ka bangile trai kan long da ka jing kamen kan long da ka jing so ba ban pendan borom ye me trai ha ka ji em jongi nang ne shak mat ablay bangin yo mat ablay da ka jing thau thmai le mo man se ma khu jame ha ki long yeng long sem ka jongi ha ka na step ngi wan bun buti ban IT khmat jame ablay tu snem long ran kat lamba ka jing shakri jongi na do bas dang ha do bo wai no ba ke baro ke bangi pendap ha na step kan long bla pedang hon khmat jame bangkan long ro ka jing khu na kam ta ka jing em ka jongi sai sien pan hanak por iwan ban buti khmat jame ablay nakam dau syakri jame wala pen milap pen lai ban wan hakane ka balang ka jong me hang ne heb mau ro ablay ban yo ban samai e ba khobor ka ktien ka jame nakam ta jongi ki bangai habangi sha skor ya ktien jame ablay ai bo man se ma khoj on pen kan do on nakam ta jongi lang baro trai habi amat ya khobor ka ktien jame kalong ka jing thau thmai sai sien ha ka jing im ka jongi isne ban ko bor me sakri jame ablay abun sam ke baro kal trai hoi ka jing ban khre ka long ka jong bre rei ka ju ba ma trai ka long na ka khet jing snai ka jong me isne men kar khu man long rang kat ba trai le ma ka sngi baro si sngi habi sakri ban ban rom ka kerteng ka jong me ai bangin mat ka jing suk jing kamen na do man ta ba ha do shibet jan mi rom ju ban ngai ti khmat jame ablay na ka por bang sa baro ha ka jing im ka jong i man la ka sngi
Beriangan ke por oblei jing tuai ko jingi. Senemen maaf ki bobon ki jurna ki pop kan ka kami syam ha jingi. Haka kertang jong turai dan bortam nem jingi Yesus Kristus ni tuai. Amen. To blay kerkhu yingi lengba kijing sha skor bajing puli kaktian ke jong blay kham tam mo blay ni snei man sha skor ke jing dawai ki ngilabu hakne ko por lengba usekri jong Mr. J Anong Light ngi pen pau ke jing sungu ke jing su buram ye Mr. J Anong Light ibala pendap ye kene ke benta kumba ke balang kalasania banjalam hak jing puli na kaktian ke jong blay ban bu jing dawai blay na kerkhu yipi bat nang kerkhu ri ke jing sekri ke jong pi yo blay nak wei kapor shwei pat kapor hagni kapor ngin poi pat shwei ke benta jong jing shakri ke jing oblei bakata kalong bangin yo ban yo sngowi ke jing rawai kerpang na ki female voice jong jing sang samla jong kabalang but han kerpat ya ke female voice jong jing sang samla kin shim ke benta but hadin ba ngila yo sngowi ke jing rawai kerpang han kerpat iki ashes Bagian wanra ia kerja ingu seni sekman, bangan subhaban kerpat ia teman besan jongi teman besan es lengdo, ban duai pen kentang ia kerja ingu. Arhajar snemmen schwa, jingkelab neng laja, bayu Jesu laka. Ha Bethlehem Judea sahib neng Kapernai da angel neng barwai kia ro yu wailai la kayu Christutrai Hamid badum Hamid bakenja Chris laka Hashing oid bom don ying basa jing kriat bajur kami trangkala sho hangta you nong pen em ba i ka perthei lawan ka Jesus Christ kun ublay Nong pen em ka perthei ban pen pau jing ai a wan long briu sha perthei ka meri thei soti ha jing long dok rang li blei nap neng u yo i la pen long ka sakhi Hamid badum Hamid bakenja Chris laka Hasem kulai Hashing oid bom don Ying basa Jing kriat bajur Kamit langkala Sho hangta You nong pen em ba i ka perthei lawan ka jing ya thut ba baro bla pen pau ha jing tho la pen dep lut baro perthei ka dang lingo tu shat men ko perthei la jing ya ro tu say la pendap jing ai a la kayu kun ublay Hamid badum Hamid bakenja Chris laka Hasem kulai Hashing oid bom don Ying basa Jing kriat bajur Kamit langkala Sho hangta You nong pen em Ba i ka perthei La
Tony Dway. Outlay book parting if happening, community trabi, you want Marango, you may make a port, so the sea. Yakabakum, Kiprabang, trabi, you want Kio, Kayang, Kijami. Yavanyo attack and dart, but a key. Yang ni kesni, kalau kesni, kebukar pang yang ni kum kibangai trabi. Yakabame, melapai ukun, berakamar boy sing percay. Nak mentah jungi kibri kibapop kibajat kibara matrabi iye. Trabi iye bangkikum kibangai nila barakhi yaka. Nado kidanot kimansim kijongi trabi iye. Ya bangilaban pedang kiyeng kisem kijongi. Yau Jesus Christ bulang napan em kijongi trabi iye. Kerku trabi iye ngi wei pi wei baro ni kapor. Bangyo atakendak atakabor nami. Kam tamatabi bangin jo kamet ke pokok ke pihakran. Bangin la atakendat menjadi sekri mi Singapore baro. Kurkui benta baro ngin sependap ne kapor trabi. Kam tam sekri jomi pastor. Bersama ne kubo nak tin ke jomi. Kurkui pensum peslep me du jomen siam trabi. Ho ne kapor trabi. Abang iwan sekayeng bakoi kentang ke jomi. Ngawan ratu kendat ini jingkerku ya kebam likerku hakikam kijam kijongi. Bikin longan trai kendat. Benla ben penjaj bej kam kijomi lembah kibalang namun tak ini kijeng ai kijongi cabi. Menam pengkraw ya kakam kijomi. Isnei trai kendat nak mar kata. Kerku yang iwei pi wei barok belano. Ho dono cabi kibam la ben airu. Kerku kerpang nam ta jongkir cabi. Nabak teng try jengi Jesus Kristus singpan. Amen. Tukumlay sibon ya ki kun samla jong kabalang female boys jong jinseng samla ki balayengi kutu jing ruai kabalong ko kubor Christmas nam ta jongi hakne ko por blame nang kerkhui pi nang kerkhui ki jing shakri ki jong pi yo blay lang bagi sor jing ruai ki pi ai na ko ko por ko pat ka por pen pau jing sungu ri itmen masan ti eslung do ibala shim mi ki banta ban pen kentang ki jing aingu ki jong ngi ko ngi penno ngi la ai hakne ko por hakne ko por pat ngin yo sngu ki jing pen bana jong ko balang. Hakapor Shibi Isting, Mesngi, Nongilam Reverend Lindans Im, Nongilam Jingrai, Mr. B. Wardry, Organist, Mr. Balmi Lingdok Nongpur, Nongkris Dak Badwai, Mr. K.S. Dingdo, Ngini Yok Jingrai Kerpang, Nakakwa Jong Kajeseng Samla, Nlum Jing Engu, but Nongdwai Jing Engu, Temesan Dr. O. Lamare, Jing Pembena, but in Nongkren, Hakan Kajeseng Kabashibi Isting in Long, Reverend S.L. Mobley. Kini pat kalong ka jingpuna kaba kamdon kam nakam taka jingtip jong ki dikhot jong kapar ki parmgej jaga balang Presbyterian Mauro ki jeseng hakasing utrai kata halsai ka arfundritrik Desember aja arfuwei ngin pendap ya artli ki jingeseng ka jeseng ka sakramen jikmaptis bat ka sakramen ka jingkhawai utrai ka komiti balang kabla syong haka atflai trik Desember ajar huwei kala penbait thamai no ya kipor long jingseng jong kini artli ke jingseng ka jeseng sakramen jingmaptis kan long no omshu hakapor khandai baji men step kan long no hakapor shipho baji men step ngi kerpat ya ki kme ki kba ki bla ikerteng ki khun banura sa sakramen ka jingmaptis kin bu jingmut ya kani ngan ong biang ka jingeseng sakramen jingbaptis kan long lasai kesngi hakapor shipho baji men step ka baar pat namar baka sarkar kala penjunsur ka rukam syong haying mani ka kamti balang kala penbet no baka jeseng sakramen ka jingkhawai utrai kan long no tang shisin kata tang hakapor shibaji men sngi ka ban kentup ya ki rud khot ka jeseng ying dong sheneng ka jingseng ying dong sharum
lemru ya ki weipat ki parbengej kebalai ka komiti balang kelekut ru baka general meeting ki redukhat jong ka balang presbyterian mauro kan long hadin belawai ke jeseng sakramen jikoi trai kumtala kerpat ya ki redukhat jong ka balang ban bu jingmut ya kani bat ban poi renti ru syaka sakramen jong ka jikoi trai bat ru syaka general meeting ki redukhat sungguh habani thu lem yakani syaki redukhat ke balang ki bamla ban poi hakani ke jingseng Mentapat ngila poi syakoi kebenta kebokong sana jong kini kejing syakri kejung yau blay bakata kalong bangin yo sngau ya ka kubor Christmas na i Reverend Shan Kilang Pasa pastor Shan Kilang Pasa idon ha kabalang mau prem kabahap ha ka mau kha district jong keselong rilom presbytery bat ngisutu ba i pastor idang dai kesen ke menengkong idon rengkat ba ngi ha kum kabalang de pastor ngi pidiang subhai pi daka jingkemen kum kabalang ba ngi dapan pau jing sungu ri pi pastor ba pila kloi ban ai kapor gujung pi ban dia don rengkat ba ngi kabalang khamtam e ban sami kubor Christmas apeng jongi ha kane ka step ban ngi duai ba blai nang lo rengkat ba pi pastor nang ai pi kamet ke bakoj ke bakia ban nang ai ru ya ka bor min sem ba pinang la ban ye sakri ya ka kam gujung blai ha la ka jong kabalang ba ha ki benta ki ba per ki bau blai ibet ban pendon kami pi te hakene ko por shwa bangin sayo sngau ya ka kubor Christmas na Reverend Shan Kilang Pasa ni so lang ka juruai ka balai phupra lai phupra bat sau punyo jisu nong penem wan seperti kha sem kulai ban sha iben ei o ka ba phla long buram yu blai buwat yanga ka juruai ka balai phupra bat sau punyo na wa khamre Jesu nong penem o wan seperti kahasem kulai bansha iben ei o kabapela long buram yublei buat yanga buat yanga oh kabapela long buram yublei buat yanga Jesu nong penem halor gading na Banem o ben re o silga kuna o kabapela ba ule gumta nama jonga nama jonga nama jonga kabapela ba ule gumta namar jonga Jesu nong penem kumba menendai abanga yai sak manala utrai lem tajuan ukro langa lajngai ukot yanga ukot yanga ukot yanga lem tajuan ukro
ro la nga la ngai u khot ya nga Jisu nong penim na peneng wan biang Por kinang jan jingko lar kinang tiang O ngan suyo ina peneng yar biang Namar jonga Namar jonga Namar jonga Oh ngan sayo ina beneng yar biang Namar jonga Tin pen nama boleh kijing tuai. Ablay bukpa jingi baham neng. Iwan man pau kamat kaket kijing snai ke jama. Leng bajong ada step daga dok nut kemen sim ke bangi dap daga jing sngu. Nabangi yo ia ke sngi ke bakrau. Ke sngi ke bakentang. Hakabah kapertai baro shitulum kum ke banget. Ngiken mau ia ke sngi. Jong ke jing wan long beriu ke jong mesya ke pertai. Ban mala syak ru ko kenrat yang ikum ki kun ke jama. Ki kun ke bala siu spak da ke dor ke jama. Bangin don kum ni ke step. Ha ke yeng ke bakun bat ke bakentang ke jama. Bat nginget kam ko kenrat. Meno yang i ling ba jong ke por jong ke jing syakri ke bangi don ban pendam. Isnai ko kenrat. Ia ke ban lam yang i do jong men simu jama. Kam tam ko kenrat. Habang ini ban snow ban syak skor ke kubur jong kak tien ke joma. Isnai ko kenrat ika ban penteli. Iki dok nut iki ban sim ke jongi. Isnai ban pelit iki skor ke bakan jaban sim ke jongi. Bangin yo snow ya kak tien ke joma. Bat kum juru bangi ban pediang ya ka. Kerkui dong syakri joma mara penyeng ling ba jong ke por ulong bateli ulong sudah ko kenrat. Pen sleu ko kenrat do men sim akut ka bor joma. Penlong yu jong syakri joma tang ku mutendong ban pen sawai ka tien ke joma. Baka wei pak wei kan tien ka ban mi no nak shintur joma. Kan long ka bawan nak kat ke jing snei ke joma. Ka ban yo long ban long ke jing kerku nak ban ta jong ilang baro. Ngau ko kenrat ika bangu ke jingi. Na baka kateng uji sungi duai. Amen. I chairman Ibalong ru teman san belam ia kan ke jeseng kublai sibun itu ki kintin pediang songba ke jong pi na ka menta jonga lingba jong ke de kapur na kaliang jonga lambat iparlok ibang yawan ringkat ang de stamp haka baningkong ngai kublai Christmas ka basuk ka bakmen ka Christmas kabadap da ke jingkerman hapleng jong ke jingdu jingkerman nagamenta jong pi ki nong syarai jong kabalang ki balong kita man pesan ki dikot jong ke komiti balang store bedon ringkat lambat ngi ke kapur ibalong ru kum man ujonga ke jing syakri ka kam ke jong kunrat kum juru nagamenta jong pilang baro kilong kmi kilong kpa ki kun samla shenrang bat kan tai hadu kini ki hap ki baret ai kublai Christmas na kam ta jong pi baro ngawan ra ru ya kajing ai kublai na kaliang jong kabalang ha kabangang pet hang tiang mau pram na kaliang jong ka yeng ka sam ka jong ahi baro ka wei tiang ni ka stamp kini ki hap ki baret ru ki adan shibun ba kini ka yeng ka kentang ke jong blai ya wan khanang ke ka step ban sha skor ke tien ke jong blai dei ne ke sengi men tak sengi Christmas nei ka sengi Christmas ka sengi yu ka sengi kha jong u Jisu ngadin mi jing tu khanai ber red na ka benta jong pi ke por kala don ko wei ke jingja ha ka wei ke snong
kadai ru haki khap war ki chaka ke ba shen ki chaka ke ba shet ba la dan we brio ha ka por si teng sngi ulami na la ka jong ka yeng bar ulaya ban let sha ka ta ka jinglet ka jong u bar ka budang ya alanti na bar ba shet palat ka sngi sola sha shu ye ka ta ka jing shet jong ka sngi ula poi harut jong ka ta ka lanti udan we ding soat shani rumi de nem uding soat udon uding bahe pa udon ki tanat ki bapiar bat ka sla jong u ka jangam bat ulalet ban shong hatrai jong tau ding soat abolo shong hatrai jong tau ding soat ulas shanya agani ka ding soat bat kat budang shanya angta nor bulong batia landang kum tu shanya kum ni khmiet ru shasun bat kat budang khmiet shasun yo iu soat ubami hau tau ding ba yu iu soat upat i soat baret nu ding bahe pada ka ju ka poru na ru jong kata kalenti udan upatau bapur uni upatau bapur ru jong kata kalenti ka baudi baniat walang mar persyak uni ding soat mar kum tau i upatau uyo i bai jing tang patau di baret syupur kum tu hamadan hagini ki jengker upatau pot bahe kat ni bat amarang ta ka jengmut jeng berkat jong kat budang syong uang ni blai jong i babin wah kat uni uding ubang asyanya uding bahe baklan isoot batangkat ini hanreu tiu patau padeu jing tang ibarat tangkat ini tangkat ni tikun jong ai kam ret hendet wow pen he u pen mi pat do patau bahe kat uni bakat budang perkat angta nama ka jing shit jong kata kasngi bat nama basngu tengen na basong hatra jong tau ding uyo atia berkat budang yo atia lengai yang ta kendit kensan ngawan kali air hap utau soat bara bu hap tau soat udai kensan nak khli jong u bara budai nak khli jong u tret u kendit wa ani blai bastat ani bada dei du patau ti ngan jendalayap un hap nak khli jong akat utau patau ani u blai bastat kajingmut jong aga ka step ublay jong ilong blay bastan hakabakum gani kasngi wan lam yang ilang gani ka yeng ka kentang ka jong blay gani kasngi ka kraw ka ba ukwa ban penyo hangi gani kasngi dan cibun ki dan saudong jongi ki weipat ke bam sim itu blay ki ale kemen gani ka pertai henry wan lam yang gani ka yeng ka kentang ka jong ban penyo hangi yo jisu ka jingim ka jongi ban penyo hangi yo jisu ubalawan kenang siya kani ka pertai bangikan mau yang kani ka sengi Christmas para mangai beit ka benta bat ka nongrem ya ka bang akwa ban bu kum ka jing slok ya ka bang inyo ya ka ban puson na kani ka stem kalong na ka gospel ka jong lokas ka nong ka baar ka khat ka baar ka gospel ka jong lokas ka nong ka baar ka khat ka bakhat ar ti kani kan long ka dak ya pi pen syam yo khulung balasok dagi jan sop udah tiak aga singoy ti gani kan long kadak ya pi pen syam yo kulung balasok dagi jan sop udah tiak aga singoy ti gani kan long kadak kini ki kena ke ba kamren ki hap ke ren haba ngikwa ban itu yanu ya ke bang impat itu menu ngiju keli de ne ama teng haba imei jongi ikwa ban let sayeng jong kinyaka lani sayeng jong ki bahayeng ki basam ngi keli ibakum nu kayeng ka bahang nu dei nem ngiju keli kumta mangiru abang ikwa ban wat ne ban itu yanu ino ye ka bang impat je kendo ngidan kam ya kidang ibalong kumta ngi keli ilong iba jerong ne lingkot iba yong ne ibali ipong da ei kadak kalong kebadan kam udon we parlok joa namar hakapor jongi hakapor ka banginang puli om judan mobile ngimpat penon kam mobile bat ngimpat yo hiruban penon kam gitu kipor kadon kalan lain gitu kipor bara banginang sa hostel ken mau kadon ka we ka phone call ka bawan na ka benta jong u
Bara boleh kerana kata phone un lawan kamera itu yang wang phone ita. Bat ikwa ban ya kenduk yang ngampat itu ti ita ibriu. Ngan hap ban ya kenduk mentah kasih sajan. Bat ngakali yu ngopilek kumno. Ngala syukali I bayin up ngala syakran bat I bayin up. Hasinat kompleks. Kumno pini itu I. Ilayat hu lupa yang empong dakataka rong sabti. Kita kidang. Don kami kidang ban itu. Kalau kum taruh haka Christmas ka baningkong. Haka Christmas ka baningkong. Kat kum ga gospel ko jong ulokas. U angel ulan mi pau hakinong aplang berat. Baru ula penbana. Bahaka snong u debet lakhayaw nong penim u balong u Chris u bau try. Kay gadak ka bang iyo iyang ni gihap gibaran. Haka jingka ka baningkong iyo Jisu. Habau angel uwan banya tu. Haginong aplang berat. Kedak kabadingkong kelang baan ka. Haga snong u debit. Kay kata ka snong jong debit. Mana betip. Hang nolak ha yu Jesus Christ. Was start ita. Lakha ka snong ka jong debit kadig Bethlehem. Balakha yaw kunlung Jisu. Haga snong Bethlehem. Kadungi kedekhat kabak ar. Kami ke jingkeli kumno an itu yang uniu kenlung Jisu ban ka Bethlehem. Ha Bethlehem la ban don sibun ki kenlung dai nem. Ha ka to por ka snong Bethlehem bun dan sibun ki kenlung. Hendrai kumno la ban itu yu kani ke dekat ka bakat ar ka ongkom ni. Pin syam yau kenlung bala sop degi jan sop ubala tia aga singon. Ubala tia aga singon. Kini kilong ki dak ke bala pensuk ye kinong aplang berat. Kila tip bau tau kunlung udan haga snong Bethlehem kabam da jengai na kajaka kabaki kidan ban lech sata bat bet kini ginong aplang berat kila lech ban wat yau Jisum dei haki yeng jong kibriu hang nu ju udan ka singot dei tang haki sam masi ki sam kulai ki sam kada dei nem hang ta don ka singot bat kini kinong aplang berat bet apa kilit ban wat yo Jisu kilit ban wat aki jaka ki beset yaki kulai yaki kada kani ketika dak jong ka Christmas ka baningkong ketika dak jong ka Christmas ka baningkong ka baki wat yau kunlung Jisu lengba jong ketika Christmas ngiru ngilaraki ya ketika Christmas kidan gini hap keberen kala ban long kasien ka baar kasien ka balai ki bang yo ban raki kenika Christmas ngi ka bala khamsan ngiri yo bun teli ki snam ban raki kenika Christmas kini ka bala khamrang ba ka bala teman daki pau teli ki snam kira yo ban raki ya kenika jingwan long briu ko jong trai ba nong penim jong Jesus Christ ki ba bun nang ilek si ngim da pelet ngilat hat ngim da kwa shu panang pelet jingmut ama bangiat kran ngia thu khana yeng mani ka ju sikaju ya ka ju sikaju bat kani ka kentien ka ju sikaju ka pensungungnya bat bun sien ka kam ketik shu ya ki jingmut ya ki jing perkhat jongi ki jingmut ki jing perkhat ki jongi ki lech shawai pat bat kam bun sien ki jingmut jing perkhat ka jongi ka kum gini ki sngi ngi lech shiki wei pat ki ba kenja perthai ki jing sngo ba gini ki sngi ni sngongu eu blai wan lam yang ikat ni bangin don haga ni ke yeng ka bakhuat ba kentang ka jong blai ngi don ni ka ban siman syakri eu blai ngi don ni ka ban sim ban iet ban wat eu ban yo eu ha ka jing im ka jongi haga ni ka Christmas jong ni usnam ar buai ka bang akwa bang ni pusan lang ka ni ka por kalong di ka ni kan long kadang ti ka ni kan long kadang kajing pan ya kadang lani kajing pin I ya kadang kalau dan nadu ka kitab ka barem kibriu ki jong blai nadu ka kitab ka barem ka Old Testament apa ki ya ringkat baru blai ki pan ni ki dak na blai ngi ken mau u Gideon u pan na blai ban pin I u ya kadak laun let ni em ban yale ya ki Midian bat ki Amalek ladangi pet na ka kitab nong bishar kan nong ban riu ka dekat ka balai pun riu do ka sau po ngin syam bau Gideon Hashwa ban let yale yaki Midian bat ki Amalek
bu jing keli yo blai lau blai long ni em ka liang jong lau blai long ni em ka liang jong ki kun Israel ban let ban ya le ya kini ki Midian bagi emeleng umu Gideon ulah tunjuk yo blai dah ka bau shim yo snyu lang berat bawang ngan unbu yo ni snyu lang berat balado blai si shau dan ka liang jong i unu snyu lang berat min miet unji dah ka umjer unji dah ka umjer ba kata ka kendo ka badan saudong jong utau snyu lang berat kan umji bara bolu kimen step Gideon ulah leit ban shim tu snyu lang berat baru i si shau bau ji utau snyu lang berat baru bola kerwat kami ka si pela na utau snyu lang berat ong gak tien ka jong blai hun dang gata ulah nang tunjuk su yo blai wong ban bu biang yu ni snyu lang berat balaro blai dan sisa kaliang jong ki kun Israel uni usnyu lang berat un rkiang bat ka kendo kan ji de ko umjer bat bu ki men step usyam sisa bakalong kum ta gidi gidak kita gidi gidak kum juru ublai umaham yu sim Jeroboam ning bau nong itu lupa ke kitab kisim kan nang ka bakat lai ka dekat ka balai wong kani kalong gadak ka bau trai ula kran kami un penkat ya keduan bad ya kadepai ka bahalor jong ka on the no ong gak tien ga jong blai kum juru abau si mi se kaya ukali ka kan long gadak bau trai un penkhya yang ublai ula pen i ling bau Isaya ya kata gadak ngiyo i halor ka jingka yo Jesus Christ bau trai ublai ling bau nong itu lupa Isaya ru Larang ipet unong itu lupa Isaya. Uya tu lupa siapa nga jengkai yo Jesus Christ. Uya tu lupa. Saus nem shwa jong ga New Testament. Saus nem shwa yo saus pa snem. Saus pa snem shwa ga jengkai. Nu la ya tu lupa. Ngiken mau no ko Old Testament haduk ke New Testament ga dan ga gap ka saus pa snem. Wisaya kalau nong ka banyo ka khat ka khat sao ula pen i lupai ka dang uang namar kata utrai un ai ka dak yapi hak mi ka thei sati kan pun kun kan kharu yo kun on khat ru ya ka kerteng jong u Immanuel lai thu lupa kidon kidak kibala pen i lupai ka jingkha ka jong Jesus Christ barabu Jesus Christ masla jong gani ka perthai dan sibun kidak ke bapun i ba ulong blai ulong kun batang marwai jong blai mat kani ka dak ya ka ba lapni ya ka dak jong ka jingkha yo Jesus Christ kala long ka dak ka basuk ngiken mau em kini ki hap ki barat ki ken mau em ki jing itu kana bakum nu sim Herod ulai ban wat ban penyap no bak ukwa ban penyap no yau tu kelung Jisu. Jisun berkat kalau long ka basuk yau sim Herod ban nit wat yau ni kelung Jisu. Namar lapen i lupai kidang. Lapen i lupai kidang. Haga kitab ka jong Mika kalau nong ka san ka khat ka baar. Ulai tu lupa bahaga snong Bethlehem on kha yau nong senchar. Haga snong Bethlehem on kha yau nong senchar. Kalau dai ka basuk ni mi sipai. Yau Herod ban leit ban wat yau tau kunlung Jisu ini kidang barau Jisu masla jong kan ka perthai ula pen iru sibun kidang haka jinglet rung ka jong Jesus Christ ubau trai se Jerusalem ku musim ula pen kre luparu yau kun kada ba unsyong ula pa igi senran bakin let shim yu ba ula pen i ya ki senran ki jong ya kadang Shua bakin let ban wat yung kadaru Jisu pen iya ki kadang uang kelet syagasnong ka ba mar persya jong pi de ba pi poi hang ta pin syam yau kun kada balate halor jong ompat ju don briu bala syong menuru to penlat yu bat walam yu gospel ka jong ulakas kal nong ka bakat kandai ka khat ka ba ar kandai ula pen i lupa ya kadang baudon tau kun kada kawaipat kapur bat kawaipat ka jingja habaki senran kala kaliu Jisu hang no ken pen kre ya ka jingya bam ya ka nyam ka jinglan ula pen i da ka dak kumno ken syam ya ka kamra wong kelet
Syapo kata ka senang ti ubriu ubaba shikum ka un ya kendu bat pi to bud ya uhi un pen iya pi ya ka kamra ka bahaneng ka gospel ka jong Markus ka nang ka khat saw ka khat lai bat ka khat saw kita kiri kidang ki Parisi ki Sadusi ki nong tho kile im makapor ka jong Jisu kile yo pelen ye kidang ula penyat ye ki bedeko ula penpet ye ki bamatla ula penim mi ki bayap henry kemnget bau Jisu de kun jong blai ka gospel ka jong Yohanes ka nang ka balai ka khot ka ban riu ka ong ki dang ya keli ben ban ka ka dak ka ba pla ba mele ti bangin yo bat bangin yo ngai hame ka ka dak ka ba pla kini ki Parisi ki de keli ka dak ka ba pla ba mele ti ngin yo bat bangin yo ngai hame shu ngi puli naga gospel ka jong Markus ka nang ka pra ka khot ka ba khat wei ti ki Parisi ki le mino bat kira sedang mani keli ba kira ya wa na ka dak na beneng kira tunjuk ya kini ki Parisi ke balai ringkat bat Jisu ula ong haki ka gospel ka jong Matius ka nang ka ba khat ar ka khot ka balai pukundai ka pateng ben riu ba man bat ka ba klim kaya wat ka dak Henry on ai ka dak aka Henry tang ka dak ujona unong itu lupa tang ka dak ujona unong itu lupa pramanget bi nadu ka jingkha yau Jesus Christ lapen ka dak bau ni ulong ukun batang marwai jong badaka jing ba ka jong blai lapa khnang yu syakan ka perthai ban penyo hanga badapi ka jing im ka bam jukut walawan khnang syakan ka perthai ban thien no yang bat yang i de dor ba kasnam ka jong ulawan kumu briu ban shim ya ka jing long ren ban hagi sngi ki bau im masla jong ni ka perthai ula le ru shibun ki kamba Henry don shibun ru ki bam nget yu ngiyo ba ki Parisi ki Sadusi ki nong tho ki bara ya im ringkat lembat kim nget bat kim lak ban priang bau dei to misaya balawan kanang syakan ka perthai ar hajar snam men shwa ulayat ya kan ka perthai udayalap ya ka himau blai Henry don ki banget don ru ki banget hagapor jong ki Sadusi ki Parisi ki nong tho ki ele persyak hadu bana peniam hadu bana sak nar pena yu Henry kabas ngau tanat kalong uni Jesus Christ bau try balawan long briu syakan ka perthai ulami pat na ki bayam hagas ni ka balai bat menta uim bat uyasa na ka menta jong kitu baro ki banget hadu kini kisngi ke bangi em ngi syamru ban ngi yo iru dan sibun kibriu dan napreng jongi ke banget ngi syutip syapang jong Jisu ngi syutip syapang jong ngi tip balakha yu buluan syangani ka perthai Henry umpat don lani umpat yo jaka ka jeng em ka jongi ka ngimpat pediang yu kumunong pedem jongi Wapstel Paul uang siti ka baar si kinong koren ka lanang ka basaw kat wapsaw ublay jong ka perthai ula pen matla no iki jingmut jong kita ki bamngen haga jingwan ka baningkong ka jong try banong prem jong Jesus Christ ublay ula pen kadang bara ka por ka bau im masla jong ka perthai ulapan pau sibun ki kamba ki kampela bulong ukun jong blai baulong hi mau blai ubalawan khnang syakan ka perthai hato manga bat mangi ngila judan empat ya kan ka wei pat ka jingkali hatu ublai ulapan idak ni em hatu ublai ulapan idak
ni ya ka jing wan arsien ka jong utrai bonong penem jong Jesus Christ. Jesus Christ shwa bon let no na gani ka perthai uangan let no bat ngan sawan pat ban shau un sawan pat ban bishar ke ba im bat ke bayam. Hatu kita kidak kidon ni ngim ken mau ba oblei ngin ken mau ba oblei juya thu ya ka por ni ka tarik wat aga jingwan ka beningkong ka jong Jesus Christ ngipuli naga shitish kinong Galatia ka nang ka basau ka dekat ka basau henry habala ja ka ya ka babiang ka bamut ka por ka babiang ka di ka por ka jong blei habala ja ka ya ka babiang ublay ulapha ya laukun ubala kha na gabriu ya ubala kha po ko hukum mdan batip manu ya kapor henry haba kaya ka jong ublay kalabiang usupun i tangi kidang kumjuru kalong ublay upun i tangi kidang ujisu upun ram ya ki parsi bakimla pan itu ya kita kidang haga gospel ka jong Matias kanang gabakat riu dekat kabalai wong pemla bishar ia kidak ki ayom uong ia ki parisi uang pemla ban bishar kalong ru ka kintin naga menta jong aba jongi kan ika tin ka jong blai ka kren ru yang aba ningi hatu ngimla ban bishar ia ki kidak kita ki ayom haga gospel ka bakat kum ka jong Matias kan nang bars arbusau ter ngin yo i habau jisu bat ki senran ki jong u ki dang shong lor jong ulum ulip ki senran ki la kali kiong tu ya thu hangi lanu kini ki eke ru kin long bat ka ba kumno ka dak ka jingwan jong ma bat ka ba wai no kani ka perthai ki sunran haba ki em madu jisu ki keli ka dak lanu kini ki eke ru bat kin long ka ba kumno ka dak ka jingwan jong ma bat ka ba wai no jong kani ka perthai hagani ka lenong bat ki weiru ki gospel ngin yo i uji su ya thu si bon teli kidang uang henry shuwa kata uji su pen i si bon teli kidang bat uang shwa bon ya thu iki uang kumni uang tu dah husiar ba yo don unu uwan syukur ipi si bon kin wan bat kin syukur bat kin kam baki deu Chris kin miru kinong itu lupa balam ler kin miru kinong itu lupa ke balam ler ulama ham lupa nagabula lupa kidak kin wan kin wan kita kiban syukur kiban kamil le kilong Chris bat kinong itu lupa ke balam ler uang pinios ngau syapang kita ma kawai gari kan ya le kawai pat bat kawai ka hima kan hartma kawai pat tak kidak ondon kinam sniu bat ki jumain keleng saudong kita kidang ki belo itu lupa susu dong on kem bat pen sitom ye ke banget bat ken len ye kenyam bat ken chat kala bat ken ya isi para maki kajing sniu kan jelai hadu kata-kata maka jing i jeng ki babun ki berikan man kriat kita kidang bin sayo i ya ki jing le sang bashir kai baka yeng ya ka jaka ka bakentang kumbala keren unong itu lupa Daniel sepangga sngi bat ka por jisu simetu uang kumni omdan batip ya ka sngi ni ka por henry ki angel ka bdeng lem ni ukun utip tang ukpa omdan manu batip lem ni ki angel ka bdeng lem ni ukun henry utip tang ukpai kata kapur tip tang ukpai kata kapur prabangit biit ngiru abang ikan mau ya kenika Christmas abun teli kisnam ngilar ki kenika Christmas wan ai bagi niki babun teli kisnam gi bangalio ban ken mau ya kenika Christmas kan penlong teli ngi bau ni Jisu umpat dan apa jongi kembagi ni Parisi ki Sadusi ki menget bau Jisu long tau Mesaya
ulong nong utau nong penem bat kim la ban pediang yu para bangit bi uji su la pen ilu pai tiki dak ru jong ke jingwan arsin ke jong ke syong hanga bat hangi namar ba manga bat mangiru ngin saban lek no ana gani ke pertai nginum la ban im sa asla jong gani ke pertai kak tien ke jong blai ko ong ngiwan na ke domet ngin selek pai pat sya ke domet hen rei gani ke ben sim ya ke blai la tau kan im sya ke babam cukut ong kak tien ke jong blai kamu ngin saban wai no na gani ke pertai ngin saban kut no na gani ke pertai bat hang nu gani ke men sim jong ikan im uji Kris ubangi ken mau ya gani ke sngi ula ai kidak bau lawan kenang sya gani ke pertai ban thi no yang nga bat yangi de dor ba ka snam ke jong para bangi bi gani ke Christmas ka khot yang nga bat yangi ru Langi pai na kaktiin ke jong blai ka e ka bau Jesus Christ u kentu la ke jong kisenran ke jong uang haga gospel ke jong Matias kan nang ke bar sau ke dekat ke balai pulai haduk ke sau sau uang henrei ba pio i ya gini ki ai ke pentip ba ka por kala jan ka ke jingkang na ka ni ka dau piru pide ban nong barbor ke bala penkre lupa na maru kunu briu unwan haba pim kimi lenti satya uku anu beriu unwan aga por kaba kimi lenti satya para bangai bei kisngi ki por ki ya ki shong hakakti ke jong blai ngam ong bagini kisngi ki long kisngi ke bakhadu nama ngimtip henrei ka jing im jongi kisngi ki ya jongi ki shong hakakti ke jong blai ke bang ngimtip lanu ngin salet no anagani ka pertai ngin sahaban let chisin ke sngi nang ni ka pertai bat kam tam lai lai habangi em ma ke bakum ngini ki sngi ke ba gisngi ke ba jenja ki bang ngimtip ke ka banja ya ka jing em ke jing ka ba tang shibet ru ngimtip ka bala shai ru ngimtip ngi ke jing yap ka ba shirkai gini ki sngi ki klung ru ki yap ki khna ru ki yap ki rang ba ru ki yap ki samlar ki yap kata ka bakut jong ka jing em Bara bangi ken mau ya kan igasngi. Daga man sim ka bakya. Angin ken mau ru wanu Jesus Christ balawan sa kan ka pertai. Ulawan kanang. Ban penyo hangi ya ka jingim ka babam jukut. Ban penyo hangi kata ka jingim ka babam jukut. Hatong ilalong ni em ke bala penkre lupa. Ngilalong ni em ke bala penkre lupa na mangimtip ya kita gisngi ki ya. Kisngi ki ya ki shonga kekti ke jong blai badam dan weiru ubriu balak ban palat yo put wo blai lebu kabaran kam yang abat yangi kamu jisu maha mi lagi jong kisenran kamaham ru yangi bangin pen kre lupa ira ka jong ke jingim ke jingi na bau blai la it kata-katai ka pertai kada do bulu aitino elo kun balak kamarui bau ei banget unyo ya kacing em ka babam jukut ai ngin nget hau ubalawan kanang syakan ka pertai ban penyo hanga barangi ya kacing em ka babam jukut ublayun kerku yang iling ba jong ka Christmas daga bangiyo iru ikini gidak jong ka jing sniu jong ka pertai bangiyo iru bakani ka jing em ka jingi kalong ka kordor khamat jong blai ngin long ka bala kre lupa nagamenta ka bam jukut ka blai lopan kre nagamenta jongi ublay nagamenta ka burom jongo amen Kendiat nga lakum kelat ban teli pastor ban no yuan lang mene tengah sto bi wan lang bagi parlok ki jongi te ngala kelat ban pediang ye kiru segene ka jingi sekri lang yu blay te ipen pau ki jing so komen ya ke jing dorang kat jong piru ki parlok ki bela yuan lang pastor ki jing dorang kat jong pi lam ngi ka ai men sim ko pen shirham ki jing sekri ki jongi yu blay lorang kat pat piru da kini ki jing sekri ka bangi yo lang ha kene step ki para bangi bi ngila poi se kabenta ka bakot jong ne jing sakri ko jong yaw blai kene ka stem
ngai ngu yo blei na pta kene khubor ya ka ba I pastor ila wanra pedeng jongi kene kapor kene khubor Christmas ka ba pen kermau ingi ba ladang yuat yo khlung Jesu kumba wat kini na aplang brot kermau bo blei don kadak ban ai ingi bingin syam yu te blei kur khu ingi lung ba kene khubor blei nyarap ingi mangirungin long kum kini ka nong aplang brot bingin wat yo khlung Jesu ha ka jingim ka jongi ka ba man kesngi ba tongin kermau ba ladang yuat yu blei don kadak ban penpau pedeng jongi pat bangin lap yu ha ka jingim ka jongi blame kur khu yingi lomba kene ka jing sakri blame kur khu yekene ko bor ko boy pastor la ai pedeng jongi kene ko por bat ngi penpau ka jusungu ri pastor to blame no lorang kat ba pi pastor ha ka jing yai sakri ka jong pio blai bat bo blame no ai ro ko bor na happy na ko ka por suai pat ba pinala ban ya lap na ne ban pensngau ya ka tien ka jong blai ki banta ki ba fer ki ba blai upanon kam ya pi blai no lon kat ba pi pastor nang kar khu ya pi ru kumjo blai kar khu ru ngi lomba ka ne khu bor ka ne step bat ngin simi no na ka yeng ka jong blai ka ne ko por bat ngin ni kendo pat sibet ka por sibaje ka je sang ka ba arsen ban yo ya ka je sang ya ka jing ya sang Christmas ka ba ar ha ka por sibaje ngin wai no ya ka ne jing sakri jong ya blai ka ne ka step but ngin ni so lang ka jurwai ka ba lai phusao jurwai ka ba lai phusao ba hadin ka ni ka jurwai ngan so bhaban karpat ye pastor jungi reverend dan sim pan pelaj ngi de ka jing karkhu penwai hadian balai wa dep ka ni ka jurwai songo bha perthai utrai lawan ka perthai kan yongu ki donot baro kin yakhre ban buram sim yu baro lai teli tu ki khat ka jurwai ka ba lai phusao ba hadin kata ngarpat pastor ban pelaj ka jing karkhu penwai Snoba pertai utrai lawan kapertai kan yangu idonut ba roken yakre anburam sim yau Banburam sim yau, banburam sim yau. Sngau pertai Jesus enchar, Gabriel ken yai riwai, Tadakimam belum ketor Ensawapat sobha Ensawapat sobha Ensawapat sobha Usen syadab Kajing ai gehe mau benle gamburam jon uban pen pau pat kajing bane pat kajing bane pat kajing bane Bar kabawai no kajing syakri kajing yame au blay ngiaingo namar kajing kemen Christmas kabangi mahat hakani ka step ban ngiaingo nakabenta kajing donarkat kajong me bat kani kajing seng kajing lembar ko khubor na syakri ujong me bangi kerpat bangin penkre elade da kaban sem jong kajing IT lot hau Jesu ban ngira kerpat rumen kerkhui pastor syakri ujong me hakajing syakri kajong iya ka kam kajong u kerkhui ngi kum kabalang kerkhui ki long yeng long sem ki jongi ngi pani ki ni baro aka kerteng ke jong utrai bat unong penem jongi Jesu Christ
Batu da airu ba ka jingai e ka jong Jisu Kristus bau trai. Ka jing e ba ka jong blei bau kupa. Lembat ka jing selok ka bat hyang ka ba pensat bor ka jong mensim ba khoi. Kin yai long kin yai sa rengkat bat ngi. Rengkat bat ki reu ngai dru ka leng satlak ka perthai. Menta bat syadu ki arta bom jukut ru. Amen.